ngin sedang no kani ka jing shakri ka jongi ha kani ka step but ka step ko babha ya phi ki khna ba ro but nang ta nga ai khublei ru ya ba ro ki badan ha kani ka por na du iki rang ba jong ka balang ki baju penshnga ngi na ka wei ka step sha ka wei ka step but kham tam ya phi ki hep ki beret ki bawan na ka wei ka sngi ublei sha ka wei ka sngi ublei ban wan ban mani ban shakri ka kerteng ka jong ublei u jongi ubakrau. But nga ai khublei ru ya phi ki hep ki beret ki badan ha ki yeng ki sam ki bapet ya kani ka program jong ka jeseng khna balang Presbyterian Mauro lingba ka YouTube channel. But ashwa bangin ya chaprang habai dei ba kani ka program ngine le khmat jong ublei ha ki jing duai ngine duai. Kabrip ki khmat mo ngine duai. Dang ni duai. Kublei ba kupa jungi ba beneng ni ai ngu ya mi atrai ba iet ya ka jingri ka jing sumar ka jome ka jing em ka jongi bangi la pat kumni banwan ha kani ka yeng ka bakhut ka bakantang ka jongme banyo ban mani ban shakri kerteng ka jome ku pa kum ki hep ki beret but ni ai ngu ru ya mi atrai ba iet bangi long ki baning kong e banyo ka jat ha kani ka yeng ka bakhut ka bakantang ka jongme ha kani ka sngi ka bakrau jusbe ka bamela job thiaw ya ka jing yap atrai isn e ku pa banalem dan ringkat but baro kinong isim bentah kani ka step pen kentang ya kida uman siam ujong mi atrai ba iet ba ka ka bakin pendap atrai kam shimlong tanggata ka jing pendap rukom hari kan long shisha ba pedang hun khmat ka khet ka jing isn ka jong me ya lam kani ka jeseng ru bas dang haduk ba wai no ka jong ka isn ru ku pa ba pendap ngi uman siam ujong me ha bangi shong kum ka yeng ka jong me ayangi bangin yo asngaw ya ketien ka jong me ko pa ka ban kran hapo jongi ma bri ki pop ki jongi ki bamangi jupan sngaw si ka man ka jong me na bai kini bang ipana kerteng Jesus Christ na panim jongi amen. Mentang ngin yo ya ka jing puli na ketien ka jong ublei na i Brian Linkoy but ka jing duai na i napi one bed wa lang but shwai kata ngin yar wai lang ka jing ruai ka bakat lai na ka kot jing ruai kena ka jing ruai ka bakat lai ka boong ki kena Jerusalem kerteng Jesu ruai Shidraham ki kena bamentaru ki ruai ya ro ya kaju sngap ki kena ki ya ruai sngap ki ya ro klem dawai jam hosana ya utrai bro lightly ki dekat ber ka chorus ka jing ruai ka bakat lai. Madrid, Bad Rau, Baro.
dang ba siang ki penjam hosana ki bajong tang ngap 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 ikena ki arwai ngap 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 ki arok hem dawai jam hosana jam hosana jam hosana ya putra. Polisi kena ofisas. Polisi kena ofisas nong basan dekat banikang tulong pi namar kata kinong buat ya ublei kum kikun bait nak kabanta kaburam ublei aman. Tony Doi. Kukpaji bah peneng lam kur teng jomi tayo swing wan ban aingu emi pamla don ka ban ni kini sing tayo bla laj pat haduk ani klip mat tayo su wan yang jomi tayo su ban penambura mi tayo swing doi ru ban dan ka na du pastang jing sakri jong ni pat haduk ban dawai na jongka dan ka pat i bat ban dan ka iwai pe iwai na sim bentah ni ke puaban i nong keren ben sam ko buah pedang jing hani ko buah ban long ka jing snang jing kai jing ban long ka jing snang jing kai ban ko ngui ki kimi pa bat ki ba na he pala san ban i ban puli tien jong mi ban yai duai man ki po tai sui i pan kini por ting tai sun ban im jing just ka samen. Ngapen pau ka jing ngongu ya i Brian Lingkoi i bla puli na tien ka jong ublei bat kumju ru ya i napi one bed wa lang i bla bu ha ublei ha ki jing duai bat ha kani ka por ngin yo asngono ya ka jing pen bena na i general secretary bat hadien kata kerpa ki oshers bakin sngob ha ban pen create no ki jing aingu bat ban war lam ki shani shakmat ban hadien kata kerpa ya i Mr JL Nong lad i balong iwe na ki rangba jong ka balang ba in sngob ha ban pen kentang ya ki jing aingu. Kini kalau ke program nak bentala syamtiyo kata arpuai terik benai ba arja arpuai ngin yo no yalam na i vice chairman ngin yo no yalam jingruai na iladiang hun imli i organist na i Jeremy nyauta inong police dang na ila hun lang dingdo inong duai na iwan kraw ku parwa lang bat inong kren na i Mrs E Mauri ngan om yang sa sisin kini kalau kejing pemberan nak benta kini syam bentala syamtiyo kata arpuai terik benai ba arja arpuai in yo no yalam na i vice chairman ino yalam jingruai na iladiang hun imli i organist na i Jeremy nyauta inong police dang na ila hun lang dingdo inong duai na iwan kraw ku parwa lang bat inong kren na i Mrs E Mauri kini kilong kejing penbena. Tony Doi mo. Kukpa jungi bhabneng aingu mesai sen par aublei hakane stamp mila penyo ngiri kalat bangin wan ye ban syakri ban penan buram ban kraw ye kerteng jome kum ki hap khna jong kabalang ke jongme hangne hapo mauro ngaingu aublei lingba ke jingri sumar ke jome ye ke mila rim sumar ngi lingba kini ki snam ke bala lekno kini ki banai ke bala lekno hadu kana step tangi ngi skam dan rengkat bat ngi mialam talenti mirim sumaringi habingi olat ban syakri ban punan buramru ya kerteng jong me
try seksien pat hana kapor giwan ye kaban karpat khmat jame this name long rengkat lengba ka jing syakri jongi kumka ye sang khna kumba me mala long rengkat lengba kini kisnam tula lekno menang long rengkat bat ngi lengba ka jing syakri lengba kini kisngi kini kita yau ki benai badang sa lengba rusnam bat kumjo re snam menwan ha ka jing yalam ka jong mesim khu jame try hana kapor giwan ye kaban karpat khmat jame nak banta kini kijing kerku cuma melak kerku ya ki kam ki kti ki jong ki kemi ki pa jongi bat ngi wan ra khmat jome kum ki hap khna khndiat ablei lema kita kijing kerku jome try na matangi bu ti kerpat khmat jome tu sne man pen khuj pen kentang ba ka jing sang khna ha kana ko banta ka ba ki padan kam kan long ablei banang pen krau ya ka kerteng ki jome ha ki jing syakri ya ki kam ki jam kejong aja sang kena hak no benta keba ki penun kam oblei try ngi wan ra try lengba kejing syakri kejongi hakana kapor try om bangin wan ra ita kejing ai ke bar kejongi hak mat jomen rei bangin ai ru kedonur kimen sim kejongi kum ki hap khna oblei kum no binang la banang yai syakri binai pen krau ya kerteng jomen kapor syopor lengba ki donur kimen sim kejongi ngit bu ti khmat jome oblei hana kapor ru sai sien nak bantau syakri jome ban ai ka khubor ka ktien jome ban pasai ngi kum ki hap na oblei pen ko pen bor me oblei leng bom sim kho jome ba ke ke ba mi nak sentur jong syakri jome oblei kalong ka jing hikai ne kong ai ngi kalong ka jing bam sim ha ka jing elati jongi ka bam lagas ngi tu snai melong rangkat ne jing syakri jongi barang sa barong ibu ti khmat jome leng ba ka sngi baro shisngi sim ka jing ko brong ai shame oblei yakini barok ngingu idam ngi pan ngi kerpat kadang tribe dan bortam na pnim jingi Jesus Christ. Amen. Apun pau ka jis ngongu ya i Mr. JL Nonglan i belabu ha ublei ha kijing duai ya i General Secretary na kabenta gitu kijing penbena pat kumjuru iki Oshers ki balawan ra kini kijing aingu shini shakmat tu ublei un kurku ya pi ha kijing im ka jong pi bat menta ngi lapoi shakabenta bangin yo asngo ya ka ktien ka jong ublei lingba iwei irang ba jong kabalang i Mr. Kia Marwen ba ngi sngutu ba kani kamdei ka benta ka jong pi hari kadi kwi pat ka benta jong iwei long kemi tang ba handai na ki daw ki ba imla kriar ila kerpat no ya pi ban shim ya kani ka benta bat ba ngi penpau ka jing sngongu ya ka jing long la kloi ka jong pi ban shim ya kani ka benta wat la kam padai ka por ka jong pi ka benta ka jong pi ringing it scam pat ba kani baro ka di ka jing penyat ka jong ublei tu ublei dalam dan ringkat bat pi ba ha ba pi sam ya kani ka kubor ha pedeng jongi kum ki hep kena ki beren pat kum ka jing pen kre ngini rwai ka jing rwai ka balai po khandai ka jing rwai ka balai po khandai ka boong bible banga iet ka long ka ktien ublei ka yalap yu jisu nong pen im ka perthai ka bible banga iet ka bible ka long ka ktien ublei baro lai tli kit khat bat ka chorus ka jingruai ka balai po khandai Kalong kaktin ublei kaya lap yu Jisu nong pen em ka perteng kabai berkalong kaktin ublei syamruha kabai berkajing ikba ublei bayu kunu aiti yang iban pen
it ngan kong utang yaga kan salong kasyarak banyalam bet yana kabai berkabai berkabai berbanga in kabai berkabai berkalong kaktin ublay. Nukong ngas ngoban aingu ublay ba ulapan la yang bandon lembat pi ha kan kapor bat baniasam ya kaktin ka jong u hapdeng jong ilang nga ai kublay ya i chairperson iba penyaj ka jing eseng kinong kitkam jong ka jing eseng samla jong ka jing eseng kena nta kirang pak kibadon lang hang ni bat khamtam ya pi baro ki khun khna kibadon bat kiba sngap ya kan ka jing kren kaba menta ngasngoban ai kublai ru ya ka program komiti kaba la ibit ban ai kan ka benta kaban ya sam ya kaktin ke jong ublay hapdeng jong pi hoj kumbal ong da i chairperson mene ka hakaji sha kam dei ka benta ka ba ka jonga hakan ka sngi ni sha ka dei hadu nai mat sti henrei namar ba ibadei ban kren hakan ka sngi ka benta i mo nakidau ki ba bumla kiar imla banwan kumta ila shufun na enga batila ngila suya bujrina badila ongenga banle hakan ka sngi deto laka let's say kibabun na pi pila perkhat ba ngi sayuk sngew ka jingkren na i longkumi let's say kibal kan bahatin rei toy la kan long kum ru ngis kem ba kine baro kilong ki jing penyaj ki jong ublay kadno ngasngau sngan sngo saat ka mensim habayo ikat ni ki kun khna ba pia syong kat ne krui pia dap ka yumane ngampoi perkhat ba kan long hadu kat ne ka jumbun juki kun khna hoj kumbang itip ba ka balang morok ru kadai ka balang ka badang lung ka badang hakikat kumtar ngasngau ba kadon ka jingkermen ba lumba ka jing don ka jong pi ba ngakermen ba pinang yai smart banwan ka jing eseng nadu dang khna hadu nda pilar rumba kumba ka tin hi ka pun kan mau yang iba ladang ibu yaki kena hakalanti kepada iba kinum kan riak hadu narang ba te kermen skem ba kan ka jing smart jing eseng jong pi kanum long tang menta henrei ai bahkan yai teng hadu ki sngi ki por ki banangwan ha ka kitab u Ecclesiastes u Im Solomon u pun kan mau ba uong ba kadon ka ayom ya ki e baro bat ka por ya ki jing temu baro hapo ka beneng te kumtaru ngidon ha ka jing im ka jong ubreu ngidon lah ka jong ka por bat le se ngila ban ong ba ka por khna ka long ka por ka ba sngo tenat bat ka ba sngo komentam ha ka jing im ka jong ubreu bat let's say don apeng jongi ki balak pule yak to kakot duit raksiar ngi ken mau kumno ba melung sosotam uom ba hakawei na ki poetry ki jong u sepang kisngi bala lejno ba uom kumno wang te kisngi ki lej kisngi bala lejno kislei bat kislei ngam tip ya kajing sedangkin kudru hae tangkan ni ngatip babun sin ngakwa sashisin banlong
ukena. Te kum tangi la ban sngau thu bah, sngau thu syai. Ba kapor kena kadai kapor ka bak mentam. Ba ka sngau tu tam ha ka jing im ka jong ubreu. Te sotunat ba pi pirang don ha kata kapor ka bangila ban om kadai kapor ka ba sngau tunat ha ka jing im ka jong ubreu. Hakan kapor ngakwa bangin ya pet katukat ni ki jing hikai na ka Bible ka ba kum ki khon Kristan kum ki khna Kristan ngidei ban ken mau man la ka sngi ka ban nangkong kalong bangin ngej ha ublei da ka do nod baro bangin ngej ha ublei da ka do nod baro ka probab ka ba kalnong ka balai ka khot ka basan ka ong tungej ha utrai dala ka do nod baro bad wachania hala ka jong ka jing sempang barok ngitip ya ka jing tu khana sepang kumno baki kun Israel kila shifting bha ha ka tu kapor ka bakidang song ha rut jong ka duriau basau ha baki layo I baki nong Egypt kila be ya kinadin ngatai barok ki kun khana ngi tip bha ya ka jing tu khana sepang jong Moses bangi yo iru long ba ki jong pun idur kini ka juk ka bamta ba kila ya shifting Nrei Moses ba udang ngej ba udah syanya ha ublei ulaong ha utau pajba wat shifting pi to sange to khmiru ya ka jing pen im ka jong utrai ya ka ba un sapen pau ha pi ha kan ka sngi namar kita ki Egypt ki ba phila yo I ha kan ka sngi pin om yo isu ya ki lanu ru bat ngitip ba nakan ka jing itu khana ba utrai ulalek kumta ula penkat arliang ya kaduriau basau bat bakilala kini kun Israel kilala ban ya chiliang jong kata kawa klem kanu ka jing de ka jing ngej ka ba Moses ngej da ka donut baro ha ublei ba ublei unirap bat un penla ban le ya ki eke baro kumta ka penkan mau yangi ba ngiru ngidai bandon ka jingej ha ublei lang ha kanu ka jing yalah ha kanu jing kendu ba ublei un betin un yalam bat un pelat yangi naki eke ibaro kabron kam kalong bangindai bandon ka jingej ka baskem ka baar kalong ba bandon ka jingej bat ka jing syania ha ublei ngiken mau kumno ba u Abraham kini kijing tu khana ki babun ke bangan nganum ya tu nomor babun pila ya tip ha kumno ba Abraham haba lawan pau ha u ba un sayok kun ndala temen u klem ong kumno dari ulah chung ngej bet ba ki baro kilong ki jing penyaj ki ba ki jong ublei bat ulah chung ngej bat ulah syania ha u bat ngi barok ngitip ba kala urlong sisa kumta bat mendai tangkata susu dei da ka jingej haba ka jong Abraham na la tenju ya u ba un kenya ya uta ukon upala ya nda la temen bun kenya no ya utaru u klem pen nrei ulale ya kata te ulale ya kata hoot ngitip ba hat nda la mud kenya ublei ula ayu uda u lang brot bang barok ngitip barok ya kata te nakata kadau ya u Abraham la tibru ba udei ukpa jong ka jingej te kane ka jing ya thu sepang Abraham kaya kapan kan mau yangi ba kum ki khun he baro kum ki khun ki jong ublei ngidei bandon ka jingej bat ka jingshania skem ha ublei ubala thau yangi kabalai kalong banlong ki bakloi banle ya kamon ka jong ublei banlong ki bakloi banle ya kamon ka jong ublei kum ki khun hep ngi ken mau ya ka jing tu khana chapang ka jong u Samuel kumno ba u Samuel ula kongu ya ka jing khot ka jong ublei kumta dakane ka kumba u Samuel ula kongu ya ka jing khot ka jong ublei kumta kane ka hikairu yangi kum ki kun hep ba ngiru ngidei ban kongu ya ka jingkhot
kajong ublay bat ba nginlong barabor ki balakloy ban le ya kamon kajong u hakajing im kajongi kabaman lakasngi nangta kabasau kalong banya i cipara ngiken mau ya kajing itu khana syapang u Joseph badlaki para badlaki hinmen u Joseph badlaki hinmen kumno ba kine kihinmen kilale ya u Joseph kathadu ba kila dimrauno ya u sya kinong kila dimrauno ya u sino Egypt henrei haba kamon kajong ublay kalong rakumway ba ukil u Joseph ulai ulapo syari Egypt ulai occupy ya ka position ka ba hajrong ba ula ban yarab ya kiwaipat te nda kalawan kata kanem snew bat kini ki men ki jong u Joseph kilawan wat jingbam nari Egypt kimte ba u Joseph u don hangta hakap bat u kimte ba u Joseph udan hari Egypt bat ula long nusyar hangta te henrei aba u Joseph ula tip ba ki de ki men ki jong u shamla le snew e yaki henrei ula le bha kane kapan kan mau yangi ba da kane kajing itu khana kumba u Joseph ula jala ki men padela u parau Benjamin kumtaru kadai yangi bangin ya cipara ngin ya cipara om dai tambah om ba itu iba ibalek kumta yang lani ihap ilek kumta yang bangin ya bisni no kam dai kumta kaktin kajung ublai ka hikai yangi bangin ya cipara ngi dai ban kan mau bahaya ta kum ki khun kijong ublai nangta sakawai ka benta ka bang ngas kwa ban mau lungkot tang katukat ne ki ba kijing hikai na kaktin kajong ublai chapang kum no bangi dai ban long ban im kum ki khun hep nangta kabasan kalong banang banjit manu bakan mau manu bakan mau na pedang jongi ka jingjit ka ba bhatam ka ba ngiyo i nuksana ka Bible sila bani to u Solomon uji dia ka pikan mau ta tengi kan mau ya katu kajing itu khana syapang kajong u Solomon bat kumno ba u Solomon ulap haba ublei ula ong ha u topan ka ngan ai hame u Solomon ula jet bat ulapan ya kajing start bat namar ba u Solomon ulapan ya kajing start ublei ula sengo ba ta bat ula ai ha u tam ya ki barok namar ba u klempan ya kaspa u klempan ya kajing ya kaburam nre upan da kajing start te ublei ula ai ha u ya ki barok palat kumbang ite ba udai usim uba krautam bat uba rus pa tamru te kumta dakane ka kajing itu khana spang Solomon ru kapan kan mau yangi ba kum ki khun hep ki barit ngidei banang banjit ka ka babha na ka benta ka jongi bat bak kinlong ru katkum ka mon ka jong ublei ngidei ban kan mau bang ngidei ban duai ya ublei unyarap ban nyala mingi bangin nang banjit ya ki kenang ba ngila kalawe ka jongi kalong ka babha nangta ka jing sakawe pade ka jing hikai kalong ba bangin kongu ya ki kimiki kpa bangin kongu ya ki kimiki kpa hakashiti shakinong kolosai kalanong kabalai kadkhot kaba arphau ka ong ko ki khon to ko ngu ya laki kimiki kpa haki ki baro namar kane kalong kaba pen ngau bha ya utrai but kane ka ban buram ya ki kimiki kpa kalong kawei na ki shiphau hukum kiba ngiju pule na katoka kitab Exodus kalong kaba arphau ndai
hang to ki don ki sepo hukum bat kawai na ki hukum kalong ba ngin buram ya laki kimi ki kpa te bat kanika sa hakastis kinong kulosai kaya tu yang iba kapen ngau bah ya utrai kan mau ya kan ba ka ki baka jingko ngu ya ki kimi ki pa haki eki ibaro kalong ko pen ngau bah ya utrai te kanika hikai yangi ba kum ki kun happy rate ngi deban kan mau ban burom bat ko ngu ya ki kimi ki pa ngim deban ong oh baki la temen baki long kumne baki long kumtai baki saj mayanga ki saj lek kumne ki saj lek kumtai kikmi kikpa barabor ki le ya ke nak benta ka jing bahajung phi ki senang ya phi ki pen ia phi bun sen mentale haka ne ka juk jongi ngiong oh email ni papa ki long outdated kim tip shu ki ka generation cup nomor ba ki la ka teknologi ru kala nang roi bah ka ne ka po hakini kisngi benta ka jing roi state kan teknologi ngi ngau ba ari kikmi kik patang ban le ya kan ni katai haka mobile la ni haka komputer kimnang tingi ong ki ngila khamla mangi ban ya kikmi kik pa ti kamdai bandon kumta ngi kikmi kik pa ngi dei ban buram ki dei maki ki ba pen hep pen san ya ki ya phi ting dei ban kan mau bahaya kan ni mar kalong ka ba pen ngau bah ya ublei ladangi le kumta nangta sakawai pade ka jing hikai kalong ba ngin yat ha ka jing shisha pangin yat ha ka jing shisha ha ka sithi ka balai ka jong uyo anis kalnong ka ba nangkong ka khot ka basau kalong ngam don ka jing kemen ba kham kraw ya kane ken bangan yo sngo ba ki kun hep jonga ki yat ha ka jing shisha ngan pule biang ngam don ka jingkemen ba kham kraw ya kaneken bangan yo sngew ba ki khun hep jonga ki yat ha ka jing shisha kumba ki kimi ki pa ki kwa ya la ki khun ba kin long ki breu ki ba yat ha ki jing shisha kin le ya ki ki ba bha kin le hok ya ki kum taru ublei ukwa yangi kum ki khun hep baro ba ngin yaj haka jing shisha namar kumbang ila pule ba kane kalong ka ba pen kemen ya ublei te ngakermen ba ublei unyarap yangi ban penkan mau yang ngi barabor ya kini ki jing hikai ki ba ngiyo nakaktin ke jong ublei hoj skweru ngi dai ban kum ki kun hep ki barit ngi dai ru bandon ka jing melin ban ban pule ya kaktin ke jong ublei ngi yo sibon ki jing hikai nakaktin ke jong ublei ngi nang ya roi bible banga ngan ko ngu tang ya ka tik ya ngin duai ba ublei unirap ngi bangin nang ban ban pule ya kaktin ke jong ublei umdai ba ong ngi surwai kum tu bang yarwai mene bang ngin surwai kan kuno kum tu ring de ban so thu ru ya ka kai ba ka ki kentin ki badon hang tu bang ke ka bang de ban le te kum bang irwai ba kum bang ong mene bang kum bang irwai ba ngan ko ngu ka bible bang ngan ko ngu tang ya ka kum ta ngin duai ba ublei ni rap ngi bang ngin ko ngu sisa ya kita ban ngin yo ya ki jing hikai ki babun na ka bible te tu ublei unyarap yangi kum ki kun kena ba ngi long kumbang al ong mene ban ngej ha ublei da ka do nut baro ban don ka jinget bat ka jing shania ha ublei ban long ki balak loi ban le ya kamon ka jong ublei ban ya chipara ban nang ban jit ya ke babaha ban ko ngu ya ki kimi ki kpa bat ban yaj ha ka jing shisha to ublei ni rabengi ba lumba da kan ke jing persngeu na jing jong ublei nang tak buram amen
ngapen pau ka jing sngongu ya i Mr. K Marwen ibla pen ken mau yang ngi ya gitu ki jing shisha nakaktian ka jong ublei bar habang shong nang ngi ngapen ngayo i ba barot na pi pias ngap ha batu begini ki jing hikai ki bangi yo ha kani ka step kin shong ha ki do anut ki jongi bangi la ban persang ki mana kasni ha ka jing im ka jongi kum ki hep ki beret ba kublei shibu na ka benta gitu ki jing hikai ki ba koridor ki ba piwan ra ha kani ka step batu ublei undang lem dan ringkat bat piba unkur kuru ya pi ba pinang yo ai ka met ka phat ka bakot ka bakia unkur kuru ya ka yeng ka sam ka jong pi hi ba ro ka wei ba pi ru pinang la ban shakri ya la ka jong ka balang Barapan paru ke jing sngongu ya i Mr. Philbon nong siet i balong i organist bat kumjuru ya i meban wa lang i bayalam ya ki jing ruai bangapan paru ke jing sngongu ya ki para samla ki ba le ek registration haswa bangin rung hayeng mani bangapan paru ke jing sngongu ya ki para samla ki ba ring ya kani ka program ha kani ka step ban pen poi shaki yeng ki sam ki jongi tu ublei kurku ya pi bat ublei undalem dan ringkat bat pi ha ka jing im ka jong pi ka man na ka sngi bat ngin penwai no ekani ka jing shakri ka jongi ha kani ka step ini ruai ka jing ruai ka balai pausan na ka kot jing ruai kanaret bat hadian kani ka jing ruai nga kerpat ya i Dr. L ka ji ba in sngau ba ban pelat ya ngi da ka jing kurku penwai ka jing ruai ka balai pausan ka boong Jisu ulok ki kena u khot sha u yaki u IT la ka jing im ka khrdop beneng ban pli Jisu ulok ki kena Jisu u IT la ka jing im ulok jong ki kena bro south li ki khot bat ka chorus ka jing roi ka balai posan Jisu uloki kena ukocha uyaki uaitila kajengem kakerdop neng ban pli Jisu Loki kena Jisu uai dia kajing em ulok jong ki kena Jisu Loki kena baki uyak menlem ute brukus lai jongki ukloi di ban penjem Jisu Loki kena Jisu uai dia kajing em ulok jong ki kena Jisu Loki kena ulong ubayai ne Yaki bashan ya au lajeng ai ute Jisu Loki kena Jisu uai dia la kajing em ulok jong ki kena Jisu Loki kena ukwaya
trei Shaka kamdamon sobha kaboru dei bansei Jisu uloki kena Jisu uai diala ka jing em ulok jong ki kena Tôi nghĩ ông làng cái chuyện vậy trong trai cô pa jingi ubahap neng long bakut ke kerteng ke jome wan ke hima jome long kamon jome haga kendo kumbahap neng to ai ngi menta ke jing bam jingi kabalak si ke sngi to ma pringi ni kireng kang ke jingi kumbang yuring imam ke balik sniu ngi to ai alami ngi si bin shoiru resumari ngi ne kabasniu nama jome long ke hima kapor berkeburam hiru halakerta amen atau ai kejingai keberap yang dap karhai jung trai jungi uji sukris kejingi ma jung beli kupan bom jukun syat bor yang lam jebin nganjuk men semakut to ai gini kejingker kulai we ginda syong sak rengkat bak kejingi seng kena apok kini kapalang kana syong sak rengkat ru bagi jingi seng kena ha ki balang ba per jong ka KGP sinot sep ngi ba assembly hi bar ko bagi sen kena akleng satlak ka pertai oj begini ki jingkir kur kinda dan rengkat bagi reungai ki we demai mani syakri ya penamram kerteng ba ko e ka jame menta hadu ala kerta hiru amen